kubor nakaslem jong unongsan hima. Kublai pi perlu maroh kani kapor ngap yang subhai pi shiki kubor bakongsan jong katayo bat mga open chill lakyang bat kini kilong ki kubor harum. Kahinyo Trap National Youth Front po kajingalam jong presiden ka HNYF East Khasi Hills District uba Steve Raymond Krim haga step arpo hundreo trik naitung arajar arpo saw kalalej ban hier shaka jinking ting ar ban badhi daladi yaki kali asam bat banemsha yaki bakin lej shaki jaka jongok kai ki badon haki thain sora bat kiwei. Kini kajing bat jong kaseng ki kali asam kadai namar kajing le menti jong ka sarkar jilla halor kajing pentrekam ya ke MRSSA. Hadin kat tukat ni por nakali katanat pulit hapo kajing alam jong ba Anthony B Kongsit kilawan po ya ke jaka ban pelat no ya ki kali asam ki barasha khanglat ha kaseng HNYF. Uway ni ki he pulit marmar ulo ong ya kaseng bakadai ban pelat no mardor ya ni ki kali da ka baong bakaseng kadai ban let ya keren bat ki bor ki ba halor ban shushim ya ka bor ni ka ain halaki kti kat ba na kalian kinong ilam jong kaseng kila pen pai ktin kela yo tu he pulit da ka baong piru pideu khasi hadin ke jinya pen mar kaliang nakaliang utay uhe pulit ura kerpat ya kaseng ba kadai ban let mi shwa shaki bor ba halor ban ya keren ha kani ke benta khanang ba kanam kta asatya ya ki weipat ki para khasi ki balet shabar ka jilla nakaliang kaseng hadin ke jinya keren sngoto jingmut ba katanat pulit kala pelat no ya ki kali torres baro bat ong ba nakaliang kaseng kanam shong klikti satya henry kan yat shakman bat bakan air ke jingtho bandawa pentrekam no ya ke MRSSA bat ruban bu ya ke entry bat exit point lada ka sarkar kadang ya le menti ban le AA halor kani wat hadin ke jing aila jong ka seng yi ki kali toris baro bakin yat bat ban le chiki tain sora Henry la yo ipat ba tang hadin ka tokan ni por AA la yo ba ka jingman sertam jong ki pulit SOT ha ka jingking ting ar nakaliang sembut menteri rangba kajela ba Preston Tensong habaya keren bakilat pathai khubor ula pentip bagatrat pulit kalade ban kem hadu si ngut ki khot jong ka HNYF parula benrap ru ba ong ba kani kam dei ke rukom ka ban khanglat iginong jingok kai prothei bakin wan sapok kajela Meghalaya para ka jo ko por ula ongru ba ya ka MRSSA nakaliang ka sarkar kala pentrekam Shusyo nakaliang presiden rangba jong ka HNYF uba sadon bla Maria yo jingtip halor ka jing sha kem jong ki khot ka HNYF ulawan buat sa Sadar police station nagabenta banyakren but officer in charge Henry nakaliang ki pulit apahara ha kherdop jong ka Sadar police station ki claim aila di presiden bandrung ha ka baningkong but hadin pat ka jing yo hukum kilasha yo bandrung sapo ka Sadar police station ki kam thombor ki kinthei ki dei ki bela jujian ka por ha keleng satlak ka perthei kum gini ki jing jia ki lawan ra ka jing sosi ki babon ki long yeng long sem namar hateng ka poiru wachado uput bando no ki min sembreo hapo ka jela Meghalaya ru ki don shibon ba ki kam thombor persha ki kinthei bat kat kum ki jing khenjing dia ru la yo ba ki kam thombor ki kinthei ki ai keu na ka por ka por ban yada bat ai bor ki kinthei bakin lat ne ki ba kum gini ki jing sha le ben ki jing sha ban ben ki bat ki jing sha thombor hayeng hasem ne shabaru kumjo la pen kup bor ki kinthei bakan don de ki an ki ba ting ban penchitom ye ki breu ki ba ban ben yaka kum kare kinthei hapo ka jela Meghalaya Women's Right Commission kade ka commission ka ba ai ka jing yada bat ka ba khmi ru ka jing shngai ne ka benta ki kinthei ban lat nakanu ka jing sha ban ben la kalong haying hasem ne heki wei ru ki jaka haki kindiat sngi ki baladam ka wei ni ki dorki ka bala sapriang ha ka leng ki rensan social media ka bala yo ban ring de ki pai ba ha ka ba ha de ki dorki la yo I ba wei shnrang ula tim sang ye ko be kan thai hasurok klem jing ting ni klem ka jing smi but kani kam don ru ka jing le ran ye ki pai ba ki bayat bayang hajan jong ni surok haringkat ka jing jong kti ya ka tai ka kan thai kat kum ka jing yo jing tip la ong ba ka tai ka la jia ha ka jing king ka ba penyes no ye ka maulai bat ka mau prem bat ka badang ha ba po pu usam jong ka dorbar snong lum kshai ha ka te ka dorki la yo iru banamar ka jing hela Kat kajing perta jong ki breu ki basong basa
Hakate ke jaka uteu samla shenrang ula pendon kam deki tien si tien sang bat ula sange no si sendon deki jeng jrongkti ya kate ke kintai la ye iru ba uteu samla ula yele ban kini deka bor ye ka mobile phone jong kate ke kintai da ka bale deka bor klem don ke jing salia shu wat halenti singken ru hakum kate ka por ula kini ye ka mobile phone jong kate ke kintai bat ula kawang shapo jong ka wa ka batut sesuna pani ka e ka papenshep ting shusu kalong balada ki bakum gini gija jingjia lane ki bakum gini gija shinrang kim don gajing salia shu wat ban tim si tim sang bat ban thombor ki kin thei ka bas khong ting pat kalong ba ki bakum gini gija breu kin le kumno lada ki pat ba ne lada amdan mano mano ba yi ne ba wan ban yarap ki kin thei hakum ka te ka por bat ka e ka ban jia ya ka te ka kin thei Halo organik benta, habayo abanya keren bat ke chairperson Jong Meghalaya Women's Right Commission ke kong Yamans im. Kalau ong bagani ke jingle jong liu shenrang, ia ketika samlakan tega long ke ba amla aban pediang satya, ban kalian ke commission kalau ong bakan sa shimkiahi mardor halo organik kam. Nak kalian ke chairperson ke kong im, kalau ong ru bakan sawat ye ki dauten rai halo organik jingjia bat ban le ye ke badan kam halo organik benta. Kenang ba kiba kum gini ki kam thombor kinam yai jiashu nangne shakaman kinong elam jong ka hanyo trap youth council Riboy district kila penlong ye ka jinglai khnra ye ka we ka company shna jri ye ka balatip kerteng kum ka resource rubber private limited ka badan ha mausmai Riboy district hadin ka jingmi jing ujor ba ka jing trei kam bi ain badru ka bam don ye ki kot kisla ki ba biang ne ki bor ki ba chmi Hagani ke jing khenra ka don ru ka jinyanya ka ba jorbha la kumbanya kenrup pat ktak tino hapdeng ki khot jong ka seng bat we bar jela uba trei hapo ka te company ubala persang ban pen i de ka bor ya ki khot jong ka seng bat kentai ru ban pen i ya ki kot kisla ki ba biang Hagani ke jing le jurep ya gani ka company lai don rengkat langru do utrai jong ka te jaka uba Donald Rembai ubala kenno bagatai ka company ka sutri be an hagate ka jaka jong u claim da sale ya ka buy why ka bakade ban sale menta la kumba arsnem aa upa Donald Rembai ula pentip ru ba ka trading license jong ka company ru kala dep ban kut ngadu ubnai leber jong mentau snem Henry la pentri be an bay wat hadin kiba ki jing ujor ki bola lej mon ujor sha ka KHADC batru sha deputy commissioner barim jong ka Riboy district ru kumjo Nakaliang ba Tony Shilla General Secretary jong ka HYC Riboy uliat ho bakani ke jing like khnra jong ka seng kare hadin ba kalayo ye ke jing tip ka ba shai ba kate ka company ka bala pentre bi anya kate ka jaka bat ka bam don ya ki kot kisla ki ba biang ula kenno abo te bar jela kate ka company u klem khain snap satya yi tra jaka batru iginong song snong jong ka bri u hnyo trap daga ba pen i bor bat kentat ban pen i ya ki kot kisla ki bala pan de ka seng hagani ka sni ne kalyang ka HYC Riboy kala khang tala shisendon ya ka company bat berngem ru bakam dei satya bandang play nang ne shakhmat kat bakam pat la ban pen biang yi ki kot kisla limkum ta ka seng kan sa shim de ki wei pat ki senjam ki bakham ting e nang ne shakhmat Superintendent of Police jong Riboy district Ujakpal Singh Dhanua ha kurwo khubor bala penmi haka arpu saw trik unaitung arajar arpu saw ula pentip bagi pulit jong ka umroi PIC haringkat ki pulit jong ka anti narcotic task force haka por lai beji san minute min step hadin balayo jing tip thikna kila penlong ye jing talasi haka surok ba national highway saw hagi benta jong ka thain lom dingan umroi bat layo ban ya artli ki kali pick up ki badan your registration number TR not sun F iway khandai not khandai bat ka wei pat TR not Saudi iway khandai R not ha ga ba hadin ka jing talasi na kaliang katnat pulit kalayo ban kemno yo wei breu haringkat sa pusan tli ki song ki bala thep yu kinja ubakhya hado R spa lai pu hundreu point prapu khandai kilo Lo ongru ba haga por badang penlong ye jing talasi ka wei ka kali kala pet krat chiki benta jong ka thain bhoi rumbong kat ba ka wei pat ka kali ka badan registration number TR not Sau D iwei khnai R not kala pet chiki benta jong ka snong h bat hadin ka jing be thong de ki pulit ka roi la yo ban bat ya baro R tli ki kali kat ba nong nia ba nong but jong ka kali ka badan registration number TR not Sun F iwei khandai not khandai kila pet krat chiki benta jong wei ka daga sim ko bu ye ka jingdom jong ka me
Nakaliang SP ula pentip ru ba yo nongnya jong kali pick up ubala syakem la tip kerteng kumusupan cakma arpusan snem karata dan nal kata unakoti West Tripura bana kali ka ba unya la yo ban kurup hadu ars pa lai pu hendreu pan prapu kendai kilo kinja artli ki kali pick up bat kawai ka mobile phone Hagabay bat kanina kaliang katunat pulit kala pengat mukot duma yang police station hapo kikin down an jong ke NDPS Act bat kajing to okit karang yat syakmat nagabenta ban lapsai saya ki weipad ki badan ketilang USP jong ke East Khasi Hills uba Sylvester nong tenger hau kurwa kubor bala penmi pat ba ka arpo sao tarik unai tung ula pentip kum shibenta ka jing pentip pat ba ka bala penbena hagilat pathai kubor haga arpo ar tarik unai tung haga be dei bat ki kali ki bata yit yong bat ru kum shibenta ban wanra ka jing shngan ki surok bat kilintit singkin bat ban yada na ki jing jia ba pher ula pentip bakatanat pulit jong ke East Khasi Hills district kala penlong daga jing talasi ki kali ki bata yit yong ban lada khen ye jing yo ban ki pulit kan nong ba ye ki kali ki bata yit yong kala poisha ka shispa khandai tli bat ye ki ni ki yit yong la kho bat la weng no ka jaka ba penlong ye ki jing talasi hi baru la bat no ye ki kali harengkat ka jing dan kuna ka bakat kum ki kindon jong ka ai Shisholo ongru bakat kum ki kindon jong ka Motor Vehicle Act harengkat ka jing board ye ka hukum ka bala patha da ka ying bishar ka ba hakli do jong kari kata ka Supreme Court la khang prasha ye ki kali banta yit yong bat kino ki ba pen ken ye ki ka hukum kin ngat ha ki jing sha pen shitom ki ba Hagabede bakane nakaliang katanat pulit jong ka East Khasi Hills kala pente bru bakan yai trai shitom ban wan ra ye jing shingan haki surok bat gilinti singkin bat ban yada ni jing jia ki bas ngausi Hagajo kapor katanat pulit kalakin turu ye ki trai kali bakin kok ngo bat burom ye ki hukum bat ban weng ne kho sisen don ya ki yet yong jong ki khnang ba kin lat ne ki jing sha pen shitom Kajing yai beteng jong ka Khasi Student Union West Khasi Hills ya kajing khanrai ki barjela ki bambiang ki kot kisla kala penlong ki barjela bakin sedang ban wan rung no hakapor menmet menyong ya kanila penti kena de nongkit kam jong ka KSU ha ka ba laong ba hakapor siteng senya jong ka arpulai tri unai tung hakapor arbaje ka KSU West Khasi Hills hapo kajing elam jong samla Franklin's Aim Yong bat Ubaderu General Secretary kala yo bat ya arpulai ngut ki barjela ki wan rung be ain de ka bashim kabu ya ka menmet menyong kumta na kalyang ka seng mardor kala penpai no ya gini ki breu shaka jaka ka bakiwan namar bakim don ni ki kot kisla ke babiang kat kum ka Interstate Migrant and Workmen Act kat kendai spa nyo pu kendai daki spa ngut kinong balati isyam bati mau na kathain nong ston ke be imsni ban pendap laki yenga sem dakani ka kam harengkat ki reurang ba jong kathain nong ston haga arpusau trik unai tung arajar arpusau kilalet bantur kinsan jaga office jong district force officer West Khasi Hills nong ston ban penpau ye jing persya hadin ke jing ma jing e na ke jing sha khang kat kum kidur ki lani ki video bala pha la yo i baki paj ba hadin baki la poi haflau jong ka office trai kam jong DFO West Khasi Hills kila pertaru ye ki kentin ki ba ong mau la jong siap la jong kat bamon laya thuru bakatai ke jinglet mantur jong ki paj ba dong bela ka office trai kam jong DFO ha katai ka kam ti mau ti siam la ong bakat tu kat ningut ni girang ba ka thai nong ston ki bakin thop ye uba mosque landar marngar bat uba mau kordor khars emle hadin ke jingwan ot wan nam jongki bakilamat ye ke jing e ka bakrau kumta na kadiang ki paj ba ki ban tur sa office jong DFO bat ban panjing pensai ban dawaru ba kim dai shu ban penthut ye ki kamti siap ti mau jong ki khanang bagi paj ba kinyo ban bela henry kila do sisendon ru ye ka belasngi nakadaw ba kila penthut la ongru bakadaw kabala penlong ye ki paj ba bakin haban tur sa office trai kam jong DFO kalong banakaliang ka office kaju pendik man la kapor ya ki bre ki bati mau bat ti siam bat bursin kham tam ka thain nong khnum ye ki tiar kita ru kum ki kho ki mo kheu ki kriya bat wat ye ka ling jong ki ru kim da kali bha namar ba kadai ka bakila pendon kam ban kit breu na nong khnum se berki am baki pendon kam ban kit breu namar hado menta am don jingking ya ki jatru henry kila shu hab ban ra no
Sesuai ya thoru bah ketika jing lektor jong kipat ba nakaliang DFO ula khot banyak keren ban nakaliang ka office rekam jong DFO ula keren syai ba amla ban le ai namar bakaan ka trei kambet kat kum ki kindon henry ula kular pat ban nakaliang jong unsa shimkhia ban ra nak jing tho shakibor bahalor la ongru bah ketika sngi hadin ka jing pensai jong DFO nakaliang jong kipat ba kila mi no nak ketika office bat ban le phai no sila ki jaka bat ki yeng ki sem Henry de kawe ke jingmut kila shimnya karai ban le ye kendu kerke no yo menteri rang ba bat ye kinong mi khman bakin pej benya bat ban pej sani ba ka bai de bat ki kindon lani ki an halor ke jingkhang ban ti sia bat ti mau ba amdei ban su pen bot ye ki an jong ki rithor Henry ki de ban pej janai ba Kinong elam hapo ke kinhun jong ki Autonomous District Council bapher hapo ka thain chitailam mi ngi jong ka ri ki bakin thop ye ka Tripura, Bodoland, Karbi Anglong, Dima Hasao, ka Khasi Hills Autonomous District Council, ka Jaintia Hills, Badru, ka Garo Hills, bat ka Chakma, bat ki wei ki badan kumbashi pau tli ki Autonomous District Council, haga arpo santri kuna hitung arajar arpo sao kila yo ban ye kendo yo menteri ketenat ki kampo yeng jong ka ri u Amit Shah. Pada kajingelang kabalane ko masiteng kenta ai nakaliang kakin hon jong ke ADC kala penpau ye kajing don kam ha ka bai dei bat kajing penkela bat penbek themai ye ka khernet ka bahan reu jong kariti sensyar kari nakaliang ba penyai sing CEM jong ka KHADC ubalong ru kum convener jong ka kin hon ADC haba ye kren bat kilat pathai khubor hanong ba New Delhi ulong ba ki district council ba pher hapo ka than chetailam mi ngi jong kari ki don la ka jong ka nongrim ban pensngau ho Amit Shah hagani ka sni balalit ban ye kendo bat u ban nakaliang jong menteri ula kular ba hapo ka arpu santrik jong ubnai nailar an pendeplut ye ki jingpet benya bat kan don ka komiti ka ban kle do menteri ketenat ki kampo yeng ke jela hagajo ko por nakaliang ka kinhon ADC kala penpau ko jing sngongo ya menteri jong ketenat ki kampo yeng jong ka ri ubala shimkhia ban kular ban pendep ye ka kam haga por ka babiang Shushu nakaliang uba penyai sing CM ula pentip ru bahadin ka jingyo ban ye kendo yo Amit Shah kan sa donpat ka jingelang jong baro si photli ki Autonomous District Council ka ban long hanong ba shlong ha ka si photrik unailar naga benta ban ye kren bat ban ye mir jingmut halor ki babun ki benta kum kinong elam jong ka council ti parolok bagi ti kubor ngina poi se ka bakut kala do panginya syambiang bat phi ha ka wai pat ka tayo nga ai kublai ye ka por ba kodor jong phi kublai shibu